Simple lang apa yang subhay fish akan YouTube channel juga. Hani kapor ngan batai fish pangki skill mentah major skill. Kumno ngin tem shkwi ki. Te kumno ngin sdang kai ga sinjam mengidi ban shim. Mo kadang mengila ban tem sa shkwi ki. Om tang hong niu C major skill. Mo tu ni C major skill pi ing tu dan uniu notes bayang wairo. Kai ing tu kayat bet kini ki notes ki balik da pitem sharu shne shjong ro. Kemudian ngiyok betang kini notes ki balik. Ti nginum tem direct kini ki bayong. Let's say pin tem ka yoga skill jong u C sharp major ma. Hang ning la don shibutli kini notes ki bayong. Pi la kham jinjar ne. Ti ngilem no ngishim sha wiki bo mi tang wi sharp ma bayong. Ta di G. G major scale. Then kong shang you practice ya, you C major. Dan la you C major. Nang ta in select sa G major. G major in yo wave sharp. Ti la ban ing tu wave sharp. Ta di F sharp. Tengah kwa pin le akan ke exercise ma. La dap you C. Tang let's say G. Sang no G. G A B C D E F sharp G. One bang G F sharp E D C B A G. Tiang tu pin I bawa ke G scale, G major scale ngiyok wave sharp. Ti mentah pada ngin kisah wave ki badan artli ki sharp. Tadi u ki D. Ma ki D. Tifla ban I artli kini ki sharp F sharp at C sharp hi. How new skill D. D E F sharp G A B C sharp. Tikini artli. Hi ningkong ngimdan flat ngimdan sharp ningkong. Ma ngimdan kini notes bayang how C. Ngitem how G ulami wave sharp. Tem how skill jong D lami artli ki sharp. Te nang ta pada ding la itu tamang layo artli ki sharp. Tinang ta pada ngilit sa wave ki ubadan lightly ki sharp. Tadi u E. Tinggi tem sa skill jong E A B C sharp D E F sharp G sharp A. Tapi la ban into kini kita ki lightly sharp how A major scale C sharp F sharp but G sharp hi. Tinggi tem tu major scale. TPM ningkong ngimdan row sharp tinggi tem kamut ngimde ban sedang direct shake ni ki ba dan bone ki sharp. Ma ke bone ki notes ki bayong. Pin sabakla ka kham jinjar ba. Ba pin le direct shot tu. Pin le bit shigini ki bayong ti kan kham jinjar pi pia ban practice ti ngi ban practice sha khandiat ning kong shang item shu C major scale wamdan kini ki sharp nang tang item sa u G last man mi ni wave sharp item sa u D last dang man mi ni artli ki sharp artli ni notes bayong item sa u A la mi lightly ki sharp ma nang tang item sa E. How E ngilami kan asli ngilami southly ki sharp. Teng tu pila ban E no C ningkong dan sharp la. Dalali how D how G mi wave sharp. Let's how D mi artli sharp. Tu notes bayong. Let's how A mi lightly. Notes bayong. Let's how E mi southerly. Teng yo E F sharp G sharp A B C sharp nang ta D sharp. Tikini southerly how skill jong E. Ti perlok da ka ba pi practice sikini step by step
ma kendiat pi practice now C how G nang ta how D nang ta select sau E hang ni pin sedang man yo ai kini sharp pin sedang man yo ban kata ai kini bayong ma kini pin sedang man mlien ai kini notes ki bayong te tang ini kendiat perlong kubli shibun bat la da fin pat subscribe kini channel jonga so ban subscribe pila ban bo ki jingkli ki jong pi post ki comments nang ta pila ruben email yang ha ke email address jeris email not kandai@gmail.com